Kilong kami nong shet jasi high school bapher ya kabla tipkum ka kenhon mikhalia midday meal workers union minta kasi palai ka khalui tarai unaila aja apar kila dawa na ka sarkar jila ban kintio bainong sino shaka lai hajar kabadai ban siu khalar banai na ka bajusio baro shikata sheja tingka tang na ka banta shpho banai ha ka shisnam Katega kenhon kabla yalam khmat daka president ka kong bilen kurba habakran shikilat pathai kubor kalong ba kenhon kan ai poi ka sarkar tang hauni ubnai nai lar bamenta balada kamsham la shimkhiai kamat jingdawa kabala bu akhmat ban kintio bainong shagalai hajar barok arbanai kila berngem manyakun persya ya ka sarkar wat ban poi ho puot ban mi surok ni ban thia surok kimsalia Din jongka Meghalaya Midday Meal Workers Union. Makarteng ibilin kurang nakaliang jongi ni penpau pejeng sengsi kabajong kata yang kijinlek jongka sarkar. Nama lak da kipeu teli kisnem wilayah am wilayah syak. Te sakat no teli syuk kisnem baka sarkar kadang kuat yang ni bengindang yai am bengindang yai syak. Ila yai abi tai jing siu ibatang shi hajar shi benai mentala da kipeu teli kisnem nginang perkhat baka sarkar kala senusen ai lem kala perkhat lem nak hanre nak kapor syakapor ngi yai abi kata lano ro kam siam la perkhat baka siam siu lesen ai lem yang ni bad hadu kini kisngi bamentaro ka sarkar kam pat siam la senusen ai pat kam siam la perkhat pat kam pat siam la perkhat ai ya kijing syak jenjar jongi kinam syak jaskor tenamar kata sio ban ong hakane kapor ba lakum no ke sarkar kala ada besno no bat ban perkhat lem no ikinong syak jaskor hapo unai upanai ba mentah lem kumta ngiru nginam la syuk ban yai ap syai ap ban yai syak ngim ban se ban hap le dekikam bat hap ban not dekikam ban hap ban pau dekikam no ke sarkar ru kala tip khambahai kita kijing jenjar jongi habangi lecet jahaskor kat nongi syak tadam bat habangi lecet jahaskor ngipang ngimban se ngihap ban yopang sainosro ngihap ban yopang bayong kliru namar kijing tadam jong katu kadeng te lakatas nem ngila ayat am hadu kini kisngi ngila ya let me ha sheki officer bapher ba mismutu baka sarkar kampat chimla le ai hadu kini kisni te ni ai tengi kerpat ya ka sarkar ban ni ai por ru ya ka sarkar palada kumno kadai pen perkhat lem no ya kino shik jaskor hapo unai ubenai lem kumta nyimla syuk ban yai am nyimla syuk ban yasha nyimban se ban hap le no dekikam ban hap no dekikam ban hap ban pau no dekikam pat kata ke kapor bat kakam kan sabatai dakino kikam ki bangi de ban le ka syang ha ngi bangi ne penbait ya kata dakano kalat ngin le bat dakano kalat inshim ini ke jusiu masih aja nadu bat sedang kadung tangan ne gaju na gaju nalor nang ta ki yo tang si phau banai khat ar banai ro kim yo ki yo tang si phau banai ka sisnam te ngasu penpau mo ba ngala persangi ban yarap yaki na do usnam ar hajar khat pra ngala tho si tho ki memorandum mo te phila ban sayuru kane kade ka memorandum ko la tho si tho na ban ta ki namar ma bun ki ba peli ru kinda ye te kane kade ka last memorandum ko bang pentho na ka banta jongki hakane ka nyau tarik ubnai ba nyau usnam ar hajar ar kuar ya hamne la tho ba te phila ban saya ai media ro mo kajing san jongar kadon kajing san yoki ro kadon nga sulong tangkum u nong yarap yaki mo namar nga so sen ai ba pli te ba ki sha la ben tengila ya like mi lang ya office ka bas ngosi office kalong kumne phi ki officer te ki bah palat ki officer ki om ngitip smok sen ai hakajuk menta si hajar si benai manusyo ban trei mo kala long impossible ki om nadu ki balong he ki officer ki ong ngila ai kata ka proposal cha ka government ka bas ngosi ka last proposal baki ai cha ka government ka dei ban penkiu no na ka si hajar sa ka lai hajar ya kataru la penpai biang mudur sa ka government ka penpai biang
Te kini ki officer ba peli ru ki ongin le amno mo ngi langi bat ka kardan ka ba he ru ngi de tang kita ki government serban ka rai ka ba khat du te pilatip hi ka de ka government cabinet mo kham tam mo kini ki chief minister hi kham tam hi te ka ba sosi ka long kan ye phi nga su kwa ban ya thu ye phi hang ne ka sarkar India ka ai khandai 4% ka state ka ai 10% ta hadu menta ka sarkar India ka ai khandai spa na ka state ka long si spa phi te ka bas ngosi menta ka dai ba kiniru kidi kinong setja jong kini ki school ki bakan thup ki SSA bat ki wei te ki SSA ru ka sarkar India ka ai khat san hajar si banai extra 9,000 si banai ka pendap ka state government tekan EU baka state government menta kan ai extra ya ki tang another katu kan ni hajar mo at least ba kin kham dap kin kham biang kai namar ki bopli ki trai ni bal apet ha ki school mo ki hap shat ki hap odjur ki hap jiet khau ki hap penme ding ki hap sleu ding ki hap shat bakan nom khau ot ki hap shat bakan bang nalor nang ta hap pen khat hap ai ndal adap hap klieng sai ki to ki jing klieng kumbah ndreu kan ta te si sngi ki bopli ki trai ta kalong ga baso san ai ba ta nak ta daw na kapor sa kapor hi kabas ngosi ba wat hadu bar UCM ru ngala adap ya kerenta UCM ru yes I understand their problem to kapor mo bang ya keren na kabenta kinong hikai te yes I understand their problem tan rai hadu menta pat ka ba bang ngidang suan sa office mo ngila la license housing sa office rangkat bat ki te kabas ngosi hadu menta till date kampat don kano ka final decision from the government nak tagadaw nga ong yakiru mo la kalong silong community pihap ban yami surok te la yami surok te kumangi rumban se ban ya kersan lang miyaki mo ban yarap ban island kata ka jingkren na kabanta jong ki kata ka jingas right na kabanta jong ki mo kumban siong no kala long voice for the voiceless mo tanga chukwa ban penpaw hang ni hapi ken mo baka sarkar kam day ban kelat te yakani ka fundamental right article 21 of the Constitution of India te kata the right to live, right to livelihood. Pi kini kala long no habaong right to live kam simut ban suim kum kimran. Habaong right to live, right to livelihood kata kamut kiru kidon kam ken ban yo kata ka basic necessities in life ta. Kat kum ka article 21 of the Constitution of India. Kani ketika bakong santam ta bakinong sensar kidi ban pet ta. Nangta naka directive principles of state policy mo article 39 clause A mo clause A kadai ka policy jong ka state government ban pet khamtam for the poor and the needy te kata kadai ka main baka directive principle of state policy article 39 clause A kaba pha ikinong sensar bakin pet khamtam bakin perkhat khamtam yaki baduk bat yakini kiba downtrodden kan tanrai ka bas ngosi menta kadai ba yaki badon ai yaki badon bor ai yaki batolot ai ndrai ka pisah ka sarkar ka di bang phia kan khendiat seto kamtam yakini fi right to life, right to livelihood, right to have a decent life, right to have a dignity in life kata kadai ka article 21 of the Constitution of India kaba kinong sensar, kinong mikmat, kimday ban kelat, this is the most important part kung kita kinong sensar. Nray kung no kin sungaw sarong bangilong kita kinong sensar, ngikelat ikibaduk, ngikelat ikibatangan, ngikelat ikibatulot. Kani kaday injustice ta, kaday injustice, but kaday ka violation of the Constitution of India. Tanak tagadaw ng barsi, banwanhang niya nakabantajong kita, lasaw sanay ta bukli. Si jenjar kini ami si mi surok kidap hi si hajar si benai tang si pau benai tang kabai kali wan na nong stan nan wan na mairang nan wan na Garo Hills kila hi bopli ki em tang kabai kali tang kabai ja tang kabai san yo anai makan hapet kan katkum kakam kabangi ni trai katkum kakam dia mentang yo si hajar tu perkat katkum gajing ya cung perkai kimar kimata kiram tau ta si hajar tingkat ngin dai ngin subo ngin pendap yang jing don kam jongi haji hasam te si hajar tingkat ngin thietang khau sampau kilo si banai rom padap ta
Ngiok na ipitaw kawa si hajar tingkah ma tangsan pau kilo padam. Tingin le ung nomor bangin hapan se ban syakmat. Nomor bang ban kapor ngila likut silit ut. Te sakat nusyuk ke ngindang ye ap. Nomor mentapit men hau benai hau ni benai jun. Ngidang sulek men apply tarik. Hang tu nakaliang jong ki officer ki badai ban pej ya ke midimil ki ong ngila ada pak, ngila ada propose ya ka government. Henry kasak sa haka kabinet bahkan approve ya kata. Ti hadin tu hau ni bena Julai rung ngila ayalet biang. Sauter jong Julai. Kunta si kunta aku praterik jong Julai. Te menta hau ni aga seru jong hau sauterik ngila ayalet biang. Kaju si kaju kata hi kejubab. Te sakan lu ngindang ap sidang ap. Te hau nadu arajar kat kendai. Haka rali hamadan malti penlong daki no hikai ad hoc tangan bakla ngilai dan ngilai le lang turu ling ba ka jingarap jom ima kena sedap ngila ai ka memorandum ha chief minister ka tukapor bat ha union minister Ramdas Athalwali ubawan ha tukapor ha takarali tingila ai ka memorandum hendrai ha duk mentaro kampat longkam jen te sakat no ken perkat ngi hapwan ki sinang iba per seka bacengai titai si hajar ti jingi o jengi tingin siu tangkabai kali ngin siu kabai bam jengi habangi lek ngiwan chandi stai ban leje kenduk ma ki officer per ki sor song kitna sarkar ki badai pe ya midimil te ha ngi shawas khasi hills ro ngila penlong ya strike si benai na du march adu april nak minta kan ka kam ka jingi lek mutlak jong sarkar ndrai hadin ka tupat tingi sange no namar bangi perkat ba ladangin lek kunta ka kata ya ki kena namar ka jingmut jong midimil ka thau nak benta ki di kena ki baduk ma ba kin yo wan school bagin lat kalit belalik si